Balai hadu kene ke wanja hapo jong kene ke kasi gejungi. Hak bawat iki kena ki syara abor. Mat kam deru ka jingja ka batang sisin. Mu kum kini ki jingja ki ba isir khai hadu kata-kata. Hak bang imla ban priang dalile hak hapo jong ke imlang ka salang ke jongi. Mu kolong ke jingja ka ba isir khai hadu kata-kata. Hak ba onom don dis ngancu ya ki kunlung ki kena kade ke ba isir khai hadu kata-kata. Haka jaka begini alam lenti ki bakin lait nakama ka mansau. Haka jaka begini alam lenti yaki bakin lait neki ki basniu penban ngira abor ban penyap ki kataru kam dei bakin lecang haki jaka ki balong ki jaka ki bakenja lane ki jaka ki bajinga na ing na sem mu ki dei ki jingja ki ba isir khe hadu kata-kata haka baya ki kunlung ki kena lasu wan sim na pelawing lasu wan sim na ka jaka ka baki yelekai nang ta sabom sa syo sa penyap bat sa syubret haru lunti haru surok kalau ke ke ba isir khe banyu i kum kini ki jingja kamtam ki jaru ya ki kunlung ki kena ki bom ki badang tulot bor ki bom palak ban yelek persya kum kini ki jingjai inde do ban kendit benriu no mo namar kini ki jingja ki ba snyo tenat ken mo wat ki kunlung ki kena kam don su ka jing singanya ki de kam de su ngimnang su ban batai ya kata ka jing isir khe ya ka jinglong ka jingman kataru tang kisne merumpat dap hadin ka to kene benai lasya penyap sa iwe hadin ka to kene benai lasya penyap sa iwe te kalong ka ke bom su tenat ken wat asnong la jongru nginam don su ka jing singan wat haying hasem jong la jongru nginam don su ka jing singan te ngila deino ban kendit benriu no mo te nakaliang ka bor jong ka anyru ngi kerpat juri pi ngi ban juri pi sobha ban ya sim khia ya kene ka kam namar kam de su ka kam ka melu mala kade ka kam ka bada isir khe hadu kata-kata namar hakaba onom don su ka jing singan hasnong la jongru nginam don su ka jing singan haying jong la jongru nginam don su ka jing singan la su wan sim na pelawing ye kenlung ki kena la su wan sim na liti sekin maki yat kai la su peniap klep ye ki la su berat pathar ye ki harut lunti harut surok ye kamet yap ke jongki kolong ke ke ba isir khe hadu kata-kata kuma pila sim khia ya ka jing sia peniap jong uraja nyina ihun bani i ya ka jing sim khia jong pi te kum tang kirpat ye pi bat ye banjur ye piru da ka ju ka jing sim khia subha ban sim khia sepang ka jing yap jong ini kena riru ka an ba ki pulit ki de ni ban sim khia mardor ya kane ka kam namar kam de su kam ha ka bangin haban kinsting namar kum kini ki jingja kilong ki jingja ki ba isir khe hadu kata-kata la raja ba ka an ba ki pulit ki me sim khia ka bamut ba kum kini ki kam pentrim bat kum kini ki kam ki ba isir khe kinom kut dalile hapo jong kane ka rikasi ka ba i je ga jongi kamut ki yai beteng te kum kini ki jingja ngi banjur biang pi sngew pha ban sim khia kumba pila le bha kumba pila le nadu men sim bat ko donut hakabaya de bat ka jingyap jong uraja to na banta kani ke jingja ru mu khamtam kadi ke jingja ka baja hapo jong kari kasi ke jungi khamtam ngangit ba fitrei om na banta jong kiwe ngangit ba fitrei hapo jong kani ka meghalaya ka jungi fitrei na banta jongi kinong snong ki basong ki basa hapo jong ka meghalaya ka jungi na kata daw sngew bha ban sim khia kumba pila sim khia wat ye ki briu ki bomdi napo jong kani ke jela ga ji kano tamle pihak ban sim khia ya ke jingja ha ka beide bat ki briu ki basa ki basong hapo jong kani ke jela ga jongi te kata he ke de ka sur ke jongi upai ba ngi ban juri phi ba seu bha ban sim khia ya kani ke jingja khnang ba nang ne sakmat kano wanja su kum kani ke jingja he ke wanja biang kum ne yole se ke de ka jing sim sting plat jong ka an ban pendep no kloi lani yo se baki pulit kim simla pendep ban tokin no kloi ya ki badang don khti hakabai de bat ka jingyap jong i khunlung in safira kajine kata kadau yo se kawan jab yang kumne kawan long biang kumne kuma pila jit ban trei kne kam ban penti kena bakan don ka song suk ka song san hapo jong ka jela ka jongi kumtaru ikrpal pi sngew bha ba pintrei hok sngew bha ba pintrei na ka banta ka song suk ka song san jong upaj ba nong snong jong ka jela ka jongi barok we